Ni kedai Bati CTV. Bat pidang pet yaki kubor paman kesni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong. Wan bantiet yaka kali Datsun ready go batamai. Kabas kem bat bidor. Kawai ka jingjia ba pala. Kabalajia hakasnong wa maupat South Semper. Kabahap hapok ka Mausanram Community and Rural Development Block. Hakaba uway uhebrit ubadang shiphouse nem karta ya ubalatip kerteng kum upendap lang marpana. Hakamid jong ka khatlay terik urisau arajar arpo ulayo ban pelat im ya laingut ki para ki badangrit bat yala ka hemmen kentei na ki thlle ding beserkai ki bala bam snyam ya ka yeng ka bakishong gisa. Yakini ki shipara latip kerteng kum ka hebrit antisha marpana ka badang khat arsnem karta nangta u hebrit pendap lang marpana u badang shiphouse nem karta ka hebrit santisha marpana ka badang prasnem karta ka hebrit clara marpana ka badang laisnem karta bat ukhulung sabitin marpana u badang shisnem karta katkum ka jingyatho jong urang ba snong jong ka snong wa maupat uba bildas well thongni dai hakapor kum bakhandai steng ai minmet hakabaki kmegi kpa jongkini ki sangut shipara kimshim ladon satya hayeng hakaba ukpa ya ubala tip kerteng kum uba dibinos khongsit udang bonkam hakajaka bella namar udai uba bella misteri bat jarang khat bahagani ka sngiru ulahab ban traimit kat baka kmepat ka kong ardora marpana kadai ka basong dukan disha amla ban tip naka ai kadaw ka bala penlong pat yakani ka yeng ban kemding kensan hanrei la shu antat bakinegi khna kilathang dau mambati ne da ka sharak namar ka jinglip jong ka boarding hakani ka snong naka jingsnew jong u transformer mentala kumba shite yotam ai bat katkum ka jingyatho jong ukpa kani ka longyeng uba dibinos khongsit baka jingjulor kalakot hadu kumba arlak tengka ai Shwa baki thli ding barhem kin bam snyam yaka yeng barok kawai u hybrid pendap lang marpana ula kendit na bathia bat yoi penban yaka yeng barok kawai kabala kemding bat markumta ula kersi wood yala ka hemmen namar bakam yo sngo ula tan bat ula penhap yaka nalor jingthia u hybrid pendap lang haba ula yoi yaka jingkelang jongkeding ula lait mere wood shaka jaka bathia ki para ki badangrit bat ula shim ya iklung badang shisnem tam ula tengkap haki terpengkti bat saya ipara ibadang laisnem mat ula ba haka met jong u bat kumta la yo say yaki shabar kuntup ru ya kapara kabadang prasnem kerta bat yaka hemmen kabadang khat arsnem kerta bat laong bahakani ka jingjia amshim ladon mano bala mensaw anda u hebrit pendap lang ula dep say yaki para shabar marmar ulama re ban lek khot no yaki meido maisan bat kishnong githau bat kat bandawan poi ki pajba kimshim layo lat shu ban le ai namar baka ding kalayo lat ban bamdu yaka yeng barok kawai hakaba yedai bat kani ka jingjia nakaliang ka shnong wa maupat bat ka KSU South Semper Circle hapok ka jingelam u General Secretary ka seng usamla Jits Kem Nongset kila lej ai jingyarap marmar yakani ka longyeng deki marba mardi ki jankob bat ki tiershed saing ana kayin bah ngaro pa nagalang yak kita bah amat kremi eta kamit bagi ent kuan hayang bah kini ro ini contohkan atas surok ini ro jadi jangan kuan dan kini pa susu mam suwan ni lah kading lah dah iwan pegba ro karena mala isu lah barok dah try pakai kat noi ka jinglot ka bala bam kini kading kijing dan jing em tu badan hakko kajing nah tu lah malah kalau barok dan kam jadi berkat awak kam alat setiap ya itu Karha ketu kemit kalai terik don ka jingjek basusi hakpor kumba
kendai paji kendai setengah ayam tu. Te hadin bang lek sengau ya ka sur naki pajba ba kadon ka jing flu jong ka yeng. Te kumta ngil emi banwan hang ne ndala poi hang ne hak tu kemet pa kading kala ing hi barok khoj kala bamdu watang iwe itiar ibarit ro mlak su ban yo nak try kebedon pok jong ka yeng. Te hadin mangil poi nang ta ngal keli pa kalong kumno ki kun ki ong kem lele te hang ta kalong ka jing sungsi apa ni poi hak ne ka amit nrei ba ka wei ka bang sngot nat ka don wei kun bang posnam te ukparo kat kum ka jing tep jonga pa uong ba kilek trei bela pa yo ka ni skim PMEYG te yakut pa ni trelang hang ta te ki ong ba menta ka sngi ni tremit te namar balai ba ki trei ka ju hi kata ka banta te ikimi jong iro idon itukan ibarit ha po surau te dai kum kata ka por ngi mla ban tip tikna ba kanda kanu ka banta namar ba ka dau ka kongsan ka ba 10 kata ka yeng ka sa ingdu dai ka banta ka ba mesin laj kamdon kadu ka mesin laj te ya kata ngi mla ban tip ya ka dau na ka ka dau aki kun kan re ka basngau tenat ba uni ukun ba posnem wa ulase ya la ka jong ki para ilase ya la jong para ka kusiw ya men takumta ya ka wei ka bakha pasnem lanang pha mi no ba ya iwe bede iba kamret ila kudum bat inang ret nang ta ba hadin lami kini ki hap ki berit na po jong di kayeng kumta kading kalaya chaprak bat kumta ki prasnong prathau lawan ban sunran lawan hi ban ya tem ya kini kayeng kat bala andre ka jingdu ke banat wat iwe iter ibarit ba umyo te hadin nang tangil keli na ki bahayeng te kumba karno ke jing lut te ki ong kumba arlak tam te kelong ke jing je ke pasing si en rai ngisngau ban aingu yo blai ba hap deng ke jing lek bla jong ki ban ya kamai lang ke ju ke yeng rai blai ula ai kam sim ke basenrang ya ilo jong ikun ba ila ban lajim ya ki para jong ki kum juro nga terpat na kaliang jong ka office jong blok DO ba singap haban sim kelem yang ni ka jing je ka basnusi pat kum juro na ka sorkar pa ka don ke jingkit kri na puta ka ini pendablang marpena iba wala pan pelajim ba kin itu yu po luang kum kena oboslur pa kila man ai kanu kecing ai kum kecing ai awat nam ta jong i to nakaliang jungi yung ka isu sa super circle ndu bang leyo jingtip bakane kaying jong ikong ardora marpena ba kalak flu no akamit jong kakhalai trik mentau benai akapor kumba khandai bijel ni khandai sting yei te menin kasngi ngilayawan ban ya don ban ya snulem bat kaying kasem ka jongki ba lamat ya kum kane kajing dia ke basusi ya kajing im kajungki handai ngisngu ban aingu pat yu blai ba ublai nongbu nong thau ba sim lai ino iki buat apring jong kane kajing dia akaba ulale ikam kiba khla jong akaba ula plaj im iki khun iki jong kane kaying nakaliang jong ka isu so super circle ka kerpap lu ya keyboard juga sorkar maduk office yung video nani wat naka DC office yung DC is Kasih Hills ba kinlei ban yarap ai kijing yarap ya kani kaying kasem bat kenang ba kani kaying kasem kumbang ngili kini kaying kebaduk bat la jular lut ba sim la yo ba kini kitraying kibamat kini kajing dia kidon setang kijan kibag phong kamet kim yo ra syu wat tang iwe pian ni terniaru te nakaliang jongi keparu naka office disaster management ada kalong kebala bahkan le ban ai kinu kenja jingirap ya kini kijing nakaliang jongi isu ni keparu ka sorkar bahkan itu ya une usamla pendap lang marpena ubadang sipos nem kerta akaba ulale ya kam kaba slur ka jung akaba ula
pelaj im ya ka men bat ya baro ki para ya kumbala yutu une uhebret tolong ba kila yu thia ha kapor bakading ka baklang kalabam ya ka ying ndai yu snow limba ka jingkluj ka ba laphang ka ba labam habau yu snow kum dau la ki ka jing thia la likersiu ya ka men jung u ka bakhat ar snem karta habam kam yu snow laptan no eka kumta la kersiu ji para la ulele kat bala ban se ki hakajuk kapor ban mi sabar bat ngisngu tenap ba uneu khna ubadang sipho snem udonnya kata ka jing slur bat udonnya kata ka jing tibreu hakaba ulai kenmau yo uneu para bariddu jung uba sisnem tam hakaba ulara hakini ki sangti jung bat iwe pat ipara ibadang lai snem tam ban penmi sabar bat lengkap ya ka men kini ki baro ngisngu thu ba kadai ka jing slur jong une uhebret ba udon ya ka jing scam nomor umsim ladon ya ka jing ting ya ka leading bat anda ulah penmi lut habat yaki une uhebret usalik khat yaki mido yaki mesan bat usli yutu yaki para marjan marpa te nakaliang jongi na kerpat jur ba ka sarkar ne ka office jong video ba ne ka na ka office jong ka DCS ka sales ba kini ai bat itu yu une uhebret kum uwei naki riuslur ba ulale ya kane kabenta kabakra